Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Ka Shnong Pongkung Kulong kaway na kisnong kabapaw bat kring bhai kinawan jong ka perthei na mar ka jing don jong lum sumper. Bat kani kisnong kalawad ru kilat klinti bat pen pho pen phieng ban kring shisho ikipet ba kipawan man petkai. Nakaliang unong sa Hima ulay her siya kisnong Pongkung menyekren bat kinalam Shnong hakabayde bat jing shna jang kisnong yakicek dam ban Pynlang ya ka Bekran ban Secretary ka VEC Pongkung uba bahalang harbani ulay itu baka Shnong lingba ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act kelas na ki Southly ki check dam ban Pynlang ki bat kini ki Jaka Pynlang lasna hakajat jong lum sumper ya kini ki check dam lasna dakaba penan ka me ka scheme hispa sngi hakaba proudly ki long yeng ki badan ya ka job card kilawan menteri ya kini kapung ya kini kijing tray ka Shnong kala penlut adu at kulay lak tingka kadba ka jing yo nam ta kini ki scheme kadai tang kandai lak lai pusan hajar san spa at pu tingka na kaliang Shnong kelas 6 ka Pisa Shnong komba khat lai lak ban Pynitynnad kini ka Jaka shushu lai thuru baka Shnong ka thrang bat kantiu ki kam jingok kai perthei baling ba ka jing don jo kini ka Jaka kan ai kam ai jam ya ki khon samla jo ka Shnong Kasnong kadan ru igajing temu banbo da kileng kenda kenang baki pet ba kinyo bersong pengat haba kuen pet ka ya ulum semper kani kalong ru kalat kamai jak po ya kinang song Shnong Deka kerja jangan ada cekot bak balang karbani, yang ada sekadari jangka BC jangka Pongkung, deka kena kedega hajing syak kedega fishery pond, namar kum kerkum kawak kadar kebangi ngiyok na ka office jang video na pomau senam, deka kedega fishery pond dah lain nak jungi ka Shnong bade habang ngila wan ban inspect ini ke Jaka, tengila idei ba income benhe. Namar ka amau ka sanction amau jong nega fishery pond gede tang kendai lak lai pesan hajan te kejing plut ke jongi hang ne bade lapoi hadu arpu arlak kat kum ka record ke ba nak le jong aku ke tri bisi ngabu te gede arpu arlak te ngila sei tam nak phone ka Shnong gede khat lai lak tam te kemut kata gede ka Pisa ka bangi nyibu hak phone ka Shnong ka ba kidon skim ki batam nang ne nang tai skim MG tengi Pynlang bi hakwe ka akau jong ka Shnong te kemut dia kata ka Pisa borok ila peludut hang ne nak ka benta pen bahabriu ya kene ke Jaka namar kene ke Jaka ke bakring bai ki ba ke Jaka turis namar hang ne ka don ulum semper ne jorong ti cekdam ke bang nak ling jungi ka Shnong ila yo ban shna hang ne po lum semper ki don ru sauteli arteli hang te neng arteli hang ne ru la don arteli namar ke wi ke te bai i hang te hapdeng ke tu ru la dei ke bang ila snam mensua bat kene ke batmai te kene ke jing temu ke jongi kum ka Shnong bat kum ka VC jong Shnong Pongkung kade namar bangi kwa bakane ke Jaka kathan ke jongi kan kio hakikam jongok kai perthei hakikam tourism te bat ke jing temu ke banang ne syahmat hadin bangila la ban pendap kene ke project jongi kalong nak benta bangin bu sai kiling hang ne kin bu kinong pek kinong jongok nak benta kene ke Jaka hang ne apo lum sumpen te kin bu kiling ke ba kin don kin sadon kinong pek kinong jongok ke ba nak ling jongi ka Shnong sabu kerpang nak benta kinong wan jongok kai perthei ki bakin wan hang ne ra ki wan kai haulum sumper te kin yo ban wan pangat hang ne ban yo ban shongling hang ne te kalong ka jing mentoi nam ta ju kiru bat kalong ru ka jing kintiwi kam jongok kai perthei bat kalong ru ka jing
alat kamai cakpo nakabda ki kun samla jong ka Shnong ka jongi te nakaleng jongi kum ka Shnong hi borok we bat khamtam nakaleng jong ka BC ni sngo ban ai kulai ker pangro ya u video jong ka mau senam se di blog balat le stom lang ni kum ka Shnong bat kum juru ya JS bude gram sabak jong ka mau senam bude yang i sne ba jarwa bat kum juru TA JE kibala kit khia sisa nakabanta ba kinwan ban jungo bat perlong ikene project bakan long sesok haduk kene bat ka jing ai kebek bakar pang ro kadai sya kitong ilam jong ka Shnong kilang BC ya kino kit kambarem jong ka BC ya kino kit kambarem jong ka Shnong ro te ya ka bangila yo ban petelun ya kene ka project haduk kene bat nakali jungi session ngaso ban ai kebek kerpang bang session ya video jong ka mosram ubala don senak bani nabda ban perlong ya kene project bakar long kumne nama dem ibalap ai jingmut ingi bat ibalap penseluruh ingi bangin ciam ki project ki baidai ban wanra ya ke jingkala hak yang katersem te demi bala im semingi kum ka Shnong yangi ka VC bangin ciam ki ne ki project bat mentaru in sayo bangin cina saya ke we bat ngatrai hau usnam hajar apuwe arpuar jong usnam hajar apuwe apuar sayo ban cina saya ka children park jing tu jingi in yo ban cina kini te kata ka syong komiti bakan saja te Jaka hangno ba kata ru kan dei nakabenta katersem te kene ru ka dei nakleng jong ka office sang thi kila ajumut jingi bangin mentangin le ki balong ka jing mentoi nakabta kilong den jungi Kalau di job cut holders kita jong ka Shnong rekam hang ne ha jing cha kat kum ka yu bangi thap hang ne ka dei tang prapo hadu prapo ngot ki prapo tli ki job kat hoda hang ne barok ha po Shnong dan hadu lai spa tam te tang hang ne ki dei prapo Maksudnya kasih por piba duk kat ni ya ke dia ka pung ya ne kapung maka ne ka dei skim nam ta khat khandai arpo te house nam khat khandai la ban trei pendap ikini tang ba kebanyak orang peding pendap macam senam arjan arpau kemudian kasih import tang sinam bangin pendap ikini ka project kasulong nak bakane ka project kala khamlut bun gai namar kadai ka project khandai lak live san hajan kadai ke jiplut jungi bade la pelut hadu arpu lai lak te kemudian khalai lak la sehi na ka skim naka fon jong ka Shnong toka kerteng jonga kadai ba misha sing dok ngadai orang ba Shnong jonga Shnong Pongkung tengah dok nangane ka por nangane ka Jaka naga benta ban don nangane ka pung ban yo ban pej ban chingo ya ka te ka jingmut ka ban kong ya ka bangi te ya kane ka pungi kadai ban penne pan sai ki ki wa namar kat bung kum ka jingya jonga por kane ka Jaka kelas tang ban terkhong baden ta ka daw nakaleng jongi ka Shnong ila don ka jing songkhia ban penne pan sai ki ki wa bat ngila snai kane ka dam hang ne nam daman panai ki kiwa mar kan ka Jaka ka ba ha juga por ka Jaka ka ba ki bobun ki ba wan ban yat pengat hang ne ban sultanat ka ba dei bat ka jinglong juga mariang maka banta ba aru ka dei shibanta ban panai sai ki do do wa ban panai ya ka jingdon ki do hang ne bat kata du mantaru de tang takas ni bam don bawan khwai hang ne re ki bobun ni bala khamno ka karta lehi wan sultanat hang ne ban wan khwai nam ta ka jing sobha ka jongki bat nakaleng ka jongi hadian ba ngiladon ka jingtmu bante ya kane ka chagdam ne hak jing sha kane kamda dei ka Jaka jong ka Shnong Pongkung ka dei jong ka raj hi barok we kam dei tangka property jongi henrei nakam ta ka jing ba ha ka dei ka mariang hi ngila pendot khambon ya ka Pisa ne nam ta ka jing bit jing biang jong ka mariang hi barok we bat kum makalong hi kane ka Jaka ka dei ka ru ha juga por ka law kantang te kan long ka bakham itanat chuchu na lok ti klaw ka bangi dan ki don ro saki ki wa hang ne haru takia te den tak tahu ngi kwa ban Pynitynnad ki ka Jaka hang ne na kaleng jong ka Shnong ngi don ru ka jing songkhia na ta ban penne pan sai ki ki wa te ngala dang snaw ko we ka chagdam ka bakham he apo Shnong makata kadang don ha po jong ka kadang progress ka kam
tengina ngi kerman baon nes namban wan ngin sayo ban pandap ka bat ya kan le kapung ka bangi don Shnong ndai tang bangi susna ya ka ba sulong natural andre ngi da penlot ka bisa ngi ti ka adang bakla ki riulak tam nang ta ka jing biang jong ka Shnong hi war ko wei te ngi la yo ban te man ta bat hadu man ta ing patla ban pandap te ngi kerman ba kini kisnam kini ki banai banang wan ngin sayo ban pandap ka bat kata le ka don hapo Shnong kan long ka pan kham itana chuchu ya ka Shnong hi war ko wei te kumbala ban mane na ka liang sekretari visi wang bakane ru ka dei shibanta jong ka Jaka jong kai pertai ki babun na sharum shanang ki wanang ne te ngiru ban pen itana chuchu ya kata ngi la persang i ban le ikane ka jong pen ipo iping leng ba ka ka wa ko ba ka long tang i don south liang ne ki pung ka hang ne ki don arteli haus nam arah jakarwe hanya sha khat wei khadar ngila yo ban te ka pentak ban kong te hadir bangila ra ikane ka ban ta ba sharum pat ka te kala long kala de no ka juga label yo isu han sang ne ki la don arteli project ban hang te hanang ki don arteli te hang hakane ka Jaka ngi don south li ki jing Pynlang te ki bobon ni ha ki tokis ni ke sngoba la kalong shitarik la ne ki arpon ritarik ki bobon ki wanang ne ki wan bane bam ne di sngoba shi jing sistem ki parlok prajon na sharum shaneng bat kalong ka jing kemen nam ta jungi badon ka vakum kane ka ka badlong shi banta ban Pynitynnad bat shi banta ru ban panon kam ya ka ban bam bandi kam kane kam de ru ka Jaka bangin panon kam ban saj ban kling la kalong nam ta ki shed jing teu la ne ban saj jang ngim sha iki kamut ban saj kali rum sha namal balai ngi kwa ban panek pan sai kane ka bat shi banta ru nya ban tengkai kane ka namal ba sha ti sharum kendiat nang ne kemun ngiring ya ka bam undi Shnong jongi ha Pongkung bat ki we bat ki Shnong para marjan ting ha ban tengkai bai kane ka bat larakan ne ka kan terkhong ngiru na ban ka bantak da sharum ngin nam yo shu bat de ta ka daw ngi persang hi ban panek pan sa ya kane ka hang ne hang kane ka Jaka khanang ba kan long ka jing khu nam ta jungi ka bam ka di bat ka jing tanap jong kamariang bat ngi kermen ru banang ne shkmari nang pan ba shu ya kane ka Jaka khnap kan long kum ka we ka lat jong ka jing wan kai ki buruk wana rum naneng nalor baka jing pawnam ka jing donam jone ulum sumpa kinap sekine ki ki wa hang ne kan nang kring chu iki bana baron wan hang ka Jaka